Ka VPP Rambrai Jerngam Constituency hapok ka jingilam ubak Robert B. Watlang, ubadeiru u General Secretary hakasni sajan ka khatnyo terek, kalalit banjurab iki Health Center kataya ka Langpi Sub Center badi ka Nonglang PHC, kibadon Syakithan Ri Mulyang hakabaka seng kalalam baya ka ni ka Sub Center Halangpi yakabala dap banshna nadu usnam arjar poal, la shu I no khongreng yakabak hlam da pentrikam haduk menta, kabala buru ye kijing ye pat nong shong shnong hakathan Ri Mulyang hakabayade bat kapang kashitom. Nakaliang juga seng kalayo panyakran bat u doktor ubadai pet ye kanong lang PHC hakaba ulapan pau ye shibun kijing namar kinong treru kiduna bat kijing don kambaro nadu kitiar kital bat ru kidawai dashin kimpat biang bha nalor bagi nong sha sumaru kibabon hakaba kibabon kinong pang ki hapan pha sumar shanong ston kabajengai kumbalai phosan kilometer nakani kathan halor ke jinglap ye kani ke jing bombyang ki jaka sumar ka seng kalapan paw ye ke jing sngodiaw hakabayade kani ke jing bombyang ki lat jing sumar bat kumta kalakentu ye ka sorkar bakan penkloi kat bala nakabenta ban penbyang ye ke jing don kam hakini ki jaka sumar khnang bakan nombu jing ki pat ba khamtam bakade ke jaka khapun to mata kasni na ka liang jongi ka VPP Rambrai Jerngam Constituency layo ya kaban wan jurip ya kasop sentar po Langpi kaban nadu usnam arajar apply layo ban pendep ya jingtei tenre kat adu mentah ka jingli jurip jungi hilap ketika si atau ketika sop sentar kaban hati nadu ka ka laj kampat don nang taki jingdon kam nantung padon bat hadin ke jing jurub jungi layo banwan kendu ya ki doktor ni po nonglang kabadi pej ya ketika sub sentar te bat nagaling doktor ki batai ba haduk menta ka jing pom pat la ban pentrikam ya ketika sub sentar ka de ba kimpat don ya kaman poa komot nagaling jong ka health department kampat la ban penbiang ki nong tre te hadin ke jing keren ke jungi ha kabadi bat ka ni ka nonglang PHC ro hangni tinggi sutu shibun ki jingduna kibangi sutu ya ka jingdon kam ke jong pajba ka mala kasni ka ba ki nongpang lani ki basyak sumar ni ki don kam bat ka jing kalong ba nagaliang jong government kamla ban penbiang ki nong train market ka jing sutu ki nong kendong kamtam di ba syak sumar kibade hakini kithan kiba ka nika PSC kan kabakan ai jing sakri kini kipajba tenre haduk mentangi sutu saya ba kani ka PSC kumba kalong menta kadang duna hasibun hakibabun kiliang naduk kinong tre kimbiang bat ki tiar kitar naduk kidawai dasin pat sibun ki jong don kam te hakini ki port bladap nagaliong MP ro la yo banwan jongo angni ngilia keren bat nagaliong MP ula pentip ro isaki bor ki bari kmi ban le kerki hakabede ban penbiang ki jing dan kam re kumba kalong haduk menta kita ki kut tang haki jing keren kamdon kaba ngiyo ba kala don ka jing keladur hakar kom trekam jong gini ki jong gani ka PSC kamtam le ha de bat ka jingbom parla ban pli ya kasop sentar Halangpi marangi sutu Halangpi ki senong ki thau ki bade ha katu ka area ki don kam sisa ya ki lab jing sumar tenre menta ki ha banon be na do nang thi na jengai ba banon pha sumar hangni nong lang PSC hangni ro kambiang nang ni ki ha ban le biang sa senong sto nyum ta ter kini ki ki bangi yo I misngo ba ka sorkar kala shuino khulswat palat kala shulek mina palat ini kinong kendong tengin dak kerpat jur ya ka sorkar bahkan simkia mardor ba ya debat kani ka banta tamtam ka kot ka khia ka bangi kinong kendong nisam jing la kalong ha ka bangin penpoi lane bangin lech sak sumar nomar babun ngide ki baduk ki bakrdo ki bajenjar te kumba kalong tah nong lang PSC kat kum gejing ekran doktor watang kom ambulans ru kamdan pembangi yoi ke ambulans untuk menta kade ke ambulans ke belak kondam nagaliang ki doktor kelak persang ban pensngo ya kani nakapur sakapur ndai
nagaliang ka sarkar hado mata kamla banle tingis ngoba kini ki ba ka sarkar kahaban simkhia ladaya ki PSC ladaya ki jaka sumar ki ba dan ki jaka sar ki ba nakawe ka PSC hakawe ka PSC ki don marjan nalor ki infrastructure ki ba biang nalor ki doktor ki ba biang ki staff ki ba biang te ni para nong sung hapo ka jala ka e ka jing ya per ka jongi hakinong kendong ki ba landangi pai haki infrastructure duna landangi pai ha ki staff duna bat habar ki liam te lengba ka ni ka jingwan jurep jongi mtangi pa kro ka ba sai sarkar ba snobha to pek to khmilam ya ngi ki nong sung ki jaka kendong penklan ya ki jaka sumar jaka kendong kenang ba ki mesim ki ba koridor ki namdu ha ki jingpang jing sistem ki ba bunjai titang dini le subu sắp nắp bịt anh ibu idet lagi apa ensemi portula lan minnan tumun rekon tak kabla drama bahasa ni ya keren ya ka burda bedloman ini kalau alang dispute mau betulang kasam sembelong dispute ta kanang nyan skam skill kan bang yi berde kan bang ni apa semua ni ba ini ke jumut satasko bang buat development lah ada dan nagaleng ka Meghalaya ne nagaleng ka Assam Hai